ngimla ban long ubahok da ki jingle babha henry phila ban long ubahok da ka jinget ha u Jesus Christ amen ka kten ga jong blai ka don ni ka ban yalam na ka shithi upol sinong rum ka lenong ka balai ka khot ka ba at we ter ko ong komne henry menta la pen pausna ya ka hok ublai klem ka hukum bala plasai no ya ka da kata ka hukum pada kinong itu lupa kata kalong ka hok ublay kabada ka jinget how Jesus Christ ya kita baro bat ha kita baro kat kibanget namar om don shu ka jing ya pher namar baro kila lepop bat kila du le no ai ya ka buram ka jong blay ya kiba lapen kesan ai da ka jing ai jong u ken da kata ka jing siu spa kaba ha u Christ Jesus ya uba labu pau uplay banlong ka jing penyesuk da ka jinget ha ka snam jong u ban penpau ya ka hok jong u na ka benta ka ban map ya kita kipop ya kiba la le minshwa ha ka jing ya sha ka jong blay ya ka ban penpau ya ka hok jong u ha ka ne ka por ka ba menta ba un long uba hok bat uba pen kesanru ya uta uba don ka jinget ha u Jisu kadai-kadai ka bagaktin ka jong play ka don ni ka bayat banyalam kamdai banga bat phi ngin le bhai bangin long kita ki bahak handai de tang long ba da ka jinget ka jong ap jong phi how Jesus Christ ngilong kita ki bahak om don bala ban ai phi ya kata ka jing long hok namar bab ha ka jing em jong ni ka kten ka jong play ha ka to ka khot ka ba ar play ka ong namar baro ngila le pop ban ngila du le na ya kata ka buram ka jong play dai namar kata ba ngimla ban long ba hok na le henry dan kam da way pat uba klempop uba jana ya ka jing im jong am jong pi ban yap ya pli ni mata ka jong ni ban pelong yang uba hok ba tau dai Jesus Christ de tang Jesus Christ bala ban pelong hok pi de tang Jesus Christ bala ban yalam pi shok pa de tang Jesus Christ bala ban ai pi ka beneng dai manga ma pi dale de nginam la dai namar kata ha ka jing im ka jong am jong pi ka jing le bha ka nam la ban pen hok ka ngai pi henry ka jinget how Jesus Christ kala ban pelong yang ngai pi uba hok ngam syam ong ha kani ka por ba ngim don kam shu ban le ba bha ya hene ngi don kam ru ban im ya kata ka jing im ka ba bha ngi don kam ru ban le ba bha ka jing im ngi ban pen i ban pen skam shu ya kata ka jing long hok ngi bangi la bot yo trai amen namar kata ha ka jing im ka jong ap ka jong pi wat nom don pan i tu ka jing mot ha ka jing im ka jong ap jong pi ha bang yo ban yarap i ki briu yo ban le bha i ki briu ngi syo bang ngi jan bha ya bat blai hende ya bang ngim yo ban le kum kita ki kam ngisyo kum bangi jingai no blai ngisgo ba kata ka jingi dei jingi bar blai ngisgo ba kata khong no ngisgo ba kata ka jingi dei jingi bar blai ka tukut no balai golong kum ta ka daw golong ba ngidang pensyong nong rim ya kata ka jinglong hok ka jongi rengkat ha kita ki jingle ka jongi hende ken mau ba ha ka jing im ka jong ab jong pi da ki jingle ba bang nginam la ban long ba hok hendre ka jinglong hok ka ba shisha ka dei haduk ka no ngi don ya kata ka jingi dei ka ba jan bat ka jingat how Jesus Christ marga tin ka jong blai hang nek ong baya kita ki banget on pen kesan da kita ki banget how Jesus Christ on pen kesan ki limba da ka jingat jong pi on pen kesan dai da kita ki jingle dai da ka jingat ban long uba hok ka jing im jong ab jong pi dan kam you Jesus Christ ka jing im jong dan kam ban pedang you Christ bangi ngin long kita ki ba hok dala ding ngim la ban long ba hok dali le ram ngim la ban long hok dali di dan ngin dan kam you Jesus Christ ka jing im jong ab jong pi ban pelong yang ngai pi ba hok namar kata Jesus Christ one hasla jong ni ko perthai ban yap ya pli na mata ki pop ki ram ki jong ab jong pi ban sha halo jong ding pna dei ba ukwa ban ai ngai pi ya kata ka jing long hok ka jing long trai snong ka jongi habeneng bar ku pau jong namar kata para syakri wat pensyong nong rim ya ledi ladang nganam la ban le bang asung bang kata ka jing connection ka jong ab utrai ka nam dan shu heneng ong pi maka connection ke jong pi bon Jesus Christ ka dei lingba da ka jingat ke jong pi how try Jesus kam dei ya da ka jingle ke jong pi hende ka dei da ka jingat dei namar kata pensyong nong rim ya ledi da ka jingat ka buskam wat pensyong nong rim ya ledi da ke ki banga nga hab ban le ban long uto bo how try ya hende pensyong nong rim ya ledi da ka jingat ka buskam how Jesus Christ maka jinglong hok ka jingat ka dei ha ka jingat ka buskam ka jingat how Jesus Christ bangi syanya bat ngi depend teli telan tang nau trai bolong nong pen empat nong suspa jong ab jong kam dei da kita ki jingle ki jong henry daily ba Jesus Christ ngilong ki bahak
amen ngai skam pi osngo ini ka kiten ke jong blai to blai nong yo ban ker khui pi yue pi wei bi osngo na ban ta ko buram ke jong amen but amen